ka jinghap kaling sun jong ka air India haka khat ar tarik menta ubenai kala pin susi ya babun balang kham tam ya ki ba hayeng asem jong ki bala klat no nakane ka jinghap kaling sun kabala je habo Gujarat haka ba nakane ka jingyap jong ki arspa anru pusan ngut ki min simbriu kala don laka jong ka kana haka ba ka we na kum kine ki kana ka ba pin susi ka de sapang ubawik Maheshwari ubadang arpon rusnam karta ubatrai hapo kari England bat ubala dep yate ya kacing yate kular tang hadin asni chuaba un lektribiang u Maheshwari ubadang supendep ya kacing yate kular tang asni menchua chuaba un klatno klam depor ha kacing te bat hap kaling sun hapo kanong ba Ahmedabad jong jala Gujarat Shua banjia kane ka jingjia u Maheshwari ulawan pai na London shalaying man chong thai leng pot badla ka ying ka sem ki bahaying jong u ki la sokmen hadu kata ya ka jingwan pai jong u bat ki la pelut ya ki por ki bakmen bat u ki la ai jing mutru ya u ba un chong kurim no shua bat lek pai sha UK bat ki la pen pe ya ka jingya te kular chong kurim na penta jong u Kumta ka jingya tho shong kurim lapen dep haka shipo tarik ubna jun menta usnam da ka jingkemen ha ka jing don lang ki parnok ki baya jan bat ki bahaying asem tang arsngi shwa ba un klatno klam depor ha ka jing te bat hap kata kaling sun ha ka khat ar tarik ubna jun menta usnam u pa jong u Arjun Maheshwar ula susi jur bat ulayam da ka paong ha ka jingwan pai jong u shala shnong ni la pen be ya ka jing shong kurim ka jong u la rai wat ban kin pen long ka jing rakhe ka bakrau unda wan pai ha ka sin ka babut nari England ka ba i jong u ka la sanran ya u bhanik Maheshwari atu banda poi ha ka ta ka katling sun na ka ba ula keu ha ka ling sun ka bala snowbok ban le cha London andrai unda ka la poi ha yeng hadin bala lekbu ya u kala yo snow ya kanika kubor ka bacer kai kala pelong ya ka pat ya ki bahayeng asam baki kendet basul siktang baro ki basong hakata ka pleng kila klat lut tangki ni ki video balengkot kuble sibun ngit kan rupa taki wit pat ki video ki bakom kini